Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba penyat sings im uba longkum UCM baminta jong ka KHADC uba deiru UMDC na soring kam constituency. Habakren cakilat pathai kubor halor ka jingmi no jong u na ka soring kam constituency banya kunno na nong thamai constituency. Ulo ong baga jingmi no jong u na ka tay ka constituency kade hadin balaklat no iba latip lang kibabuan kilawan banya kendu yu banya kunno na kanong thamai constituency. Nalor kata ulaya thu bana kaliang jong u bat kinong yalam hashwa bakin shim ya kani karai kilalet ban kin jok tin shwa ya ki bahayeng iba latip lang ban pintip ya kani bat makiru kin pediang ha ka bayade bat kajing thumu ban pentre kam ya ka article lais pa anyo powe uba penyat ulo ong ba lada kinong nagalan kibaladan lupa ya ka article lais pa anyo powe henry kidang wan ya kendu yangi ban ong baki kwa ya ka 6 schedule tu ya bishar kanu ka bakhambyang ban pentre kam hapo ka senchar khadar uba penyat ulo ong ru balada ka seng NPP kan yo ban senchar biang hapo KHADC ka jingthmu kalong ban wengno ya ka para khat RA na po ka 6 schedule khnang ban sngo thu ka a banch na an na ka banta ka district council bat ka a banch na an na ka banta ka jilla uba penyat sings im menta kalai trik urumpang araja apusan ulayo ban pendep ya ka jinglit thep kerteng jong u na ka banta banya kun ya ka election MDC na nong thamai constituency kaban long ha ka arhuai trik urumpang araja apusan jong ka party NPP na khandru nong thamai constituency siya ka district council nga smai ka teng jong play ba ngan buat ikikindon renti kat kum ka constitution jong kari India bat ki an beladan haka namanta pen buat renti penek pensa hakari India berkuih publish tu ya kane kajing penyar ya ka tribal areas kumbalong haduk menta hakani ka schedule kabangidan ni menta kamut hapo khasi jantia kidon ki municipal area normal municipal area tengi hakani ka ben ni ong baro kinamdan municipal area shu kin hapdot haka schedule area kani kandai ka we ka jingjok ka jungi ka ba namdan shu ban yo ban su khle hanu ru te kata di ka jingmentoi jungi yangi kumki council hapo mekhlia but hapo not east la ban mentoi hakil yang bapher kat kum ka jingdon kam jongki district council leni autonomous council territorial council hakachaka jongki kata di number 1 ka baningkong ka ba arpat kum candidate jongka khanriu nong thamai constituency but kum sitting MDC jong sol kham but caretaker CM pamenta ngasuban ong badang dangdon sakat tu kat ni ki kam kiba ngide ben penbet hapo district council kajongi te hoi langi phai ka kam thau an kiba pun ngila persyang kat bala hai ni por ba lingkot hai kan ka term kajongi hakini ki henrius nam ngila persyang kat bala banwara an nama bale nama ba ka bor jong ka 6 schedule ka ong ba the power of the district council and regional council to make laws haka paragraph ka balai kata kelakdan ka definition lane ka kata ka jing batai nang nu ngi kum gajat mereka singin shimjat naka keme mdai naka kenthai naka keme lada pi ong shimjat naka kenthai mot ngala sha danga yo kurim nga shong kurim mot ngahap ajat no shakalok kamdai kumta henry ngi jat mereka si ngi pensyong nong rim ya kani haka tipkur ka tipkha te dei halor kata kasami kani ka social custom of lineage act khat khandai sbak khnai punyo banang pen bahas shu ikani ka act ni wanra amendment arja apulai nakamenta ban te song ban peniatli ya ki sengkur ki dorbarkur bat kirang bakur ki jongi kum makalong menta dangi phai ka jingtho ka badang shen jong ilet reverend Yarrington Kharkungot ngadon tangkat ni ban ong lada ki pajba nong nong Nagaland Eastern Nagaland ki belak don ya ka article 371 ki dangwan ya kendu yangi ban ong ki kwa 6 schedule to ya bishar ni mafi ka jing trekam ka jing don kam let's say ka bakhambyang namanta ban sensyar fadar hapo ka ri ka jongi te tang ka wei hakani amendment ka jongi ru
ngilabu pada kumno baka para 12A kanam day bandan show namar balay namar khnang ba ngin sutu ke kata ka subject jong district council bangin sinaan ke subject jong state kani banam dan juga jinge tengku banya don la ka jong ka jinge buram kani ro dikawai ka benta ka ba dan kam hapo kani ka amendment ba para 12A should be removed in respect with the concern of Makalaya or the Khasi Hills and Jainti Hills. Anti incumbency kan pa KNP magandang ba ayam BC pemerintah ada semua. Ini kan kerja ek parti. Hajing yi jonga habai dei ba MDC election baro hi ngam i bandan jingta nama kibrio kipai ba no sushnong ki di basuthu namar hakini ki MDC election ki MLA election ki jiet brio om ki jiet parti but ka basut nat shushu ha district council ngim dan parti ken mau bhai kan ngim dan parti te ka parti ke bangi affiliate mentaru kum mangaru ngayo form A form B na ka parti NPP ngadan kami sembal nama habakut kani ka khubor ka bangmut ban Aisha baro ki candidate ki bayakun but let's say on the job ru basno bha bawat nembu syai ka parti hakmat bu syai ya upai ba hakmat leave aside the party affiliation interest and people's interest should be first. Dia kata dia keba nakalyang jungi ngikwa ban pensko but nakalyang jungi ngikwa ruban ban ai kani ka khubor ka basyai syabaro ki nong yakun election ki bade ki candidate but ki ban sa job ru lada day ba kin poi syakat hong jong ka jing job sobha naibu ya kata ka mat parti hakmat kanun no kanong rim parti page syai kanong rim jong ki pai ba but jong ka 6 schedule district council Saturday but sabu ita ka parti syadid. Orang mai pada social media ni page taruh komen sekali orang very against NPP. Tengah ini fai kan mali election tu ka NPP kamla ban lewa katom khasil juga. Kai jing yo. Hajing i jonga ka influence jong ka IT ka social media kala jur bha menta but lada pipet tang na social media ki bubun ki brio ki syai lambakla reson tenat pat ba ki brio ki la sya hikai but ki la start menta balai namar ki la dep mat hinpet kini ki constituency badan ki MLA VPP menta sampai baro kini ki sal remlut nama ba ki la mat ki brio te hakapol bompat mat te anis ki terwai ka beneng khendo semua bala yo lut rementa dal mat kilai ihi ngam dan kamban kerentan te kadi kata te ngasno ba ka jubab nakalyang pai ba kan sadat te kinpet hi ya kita ki brio bala mentre ni ban shu bon ki ki ba shu he ne ashrum shaneng Pak punya tang kadu dah kali masuk pak kali mau bentang sangi ke jing kian mendar kai pelong fi ba fin kenria konstitusi pi hoi kata ka ba sutunat jingkeli ka jubab jungi ka longkum ni hadin ka jingkrat kindit no joi ba he latip lang hau benai September arja usau kala penlong yi babun ki rang ba ki longkemi ki samla ban wan ban kenjok tien ban kentu yangi ban wan yakun no nanong mai kadau balai yanga la he la san lakha hapok se ka badeka konstitusi nong mai te ngala hakabanikong jingsyang kentaj oba kala syakri katui ka son kamal kening konstitusi ngakwa ibn beteng rei kala don shidan jingpin bor te syua ban shimi karai ngala kendu syakat tu kat niki nong elam te ba ndalai kendu ngisa shim ya karai ban wan yakun bat syua ban le kata kum ka akor brio ka bangidon nakaliang ka jungi ngile ban kenjok tien ya ihman jong i ba he la tiblang ba kayeng kasam ba ilok kurim te ban pentip ya kata ka jing temu bat kata jing pesno bat ka basul tenat ban nakaliang kayeng jong ba he la tiblang ki pediang ya kani bat ki bat ki ajing kershan kata hi ka bangasno ba ngayo mensim ban shift shini shinong tmai ladam dei ba kerku kedok kayeng ba he la tiblang atrai nganam kwa ban yele persya la dadang dan lima i mentoi hi ban yele nama film job tak we
penyat nyamar ba lok ta kubar pi ong pi lo ma he so katang iu jing teba la mi no nomor ba piting yu pra adin ba klara MLA bat MP ru ka kam yar ba kan pi ka jing ti kam dan ra nama ka jing ele hi ni happy ele election kawan kale election ni job ni ram ni tang ka wei kamensim syakri pa ba kam nam du na wat ngam long ai ru kat ka bangala la ibor ngan syakri kata ka badon kam nadu por covid ngalong tang MDC habadan kam ki pa kat tu jing ngip tenrong lang ni benrap lang kat ka pamila ban yarap pa te ban ong tang nakadaw jong collection ka jingram pidu na mensim syakri kita takim dehi ki long syakri pa na thing bi diet bermi khmat ben kun election ni shim be baro hi ki deki nong kun ki ba khmat namar la dakim dehi ki ba la smobiang kenemi mo kenem file nomination te kata kawai badan ru ki kum iba esron marwai da buram ngasu kemen ngakendet abangai i gitu ka media report kum tu bat ngalak phone ba idan lang mentah niru ba esron ngasu tenat ba I withdraw ya lade wat ila penbena bane kun halor ki nongrem ba in kersyan ngi dei halor kita ki an ba ki jingtrai ki bangila persyan betrai pi kum kani gamen sim rangba jenjar ban yo te teng da pla trai ka ba trai ru bon sin dang yo hi ban kan tho ban kan no te ho jinglong briu le sengaru ngamla ban biang bon jing duna henry ngi persyang pat benang pen bahaya ka kam kata deka ka bangidan